Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Inspector General of Police cum Chairman jong ka Central Recruitment Board jong ka Meghalaya Police, u Dalton O Marak IPS, u la pyntip ba ïa ka jaka thoh eksamin na ka bynta ka kam fireman and driver fireman kaban long ha ka 30 tarik u Jymmang 2025 ha Ri Bhoi College Nongpoh, la pynkynriah noh ïa ka jaka na Ri Bhoi College sha ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ka admit card jong ki candidate kiba dei ban thoh ha Ri Bhoi College kan dei hi kajuh bad ki lah ban rah da kajuh, hynrei la shu pynkynriah tang ïa ka jaka. Na ka bynta ki jingtip ba kham bniah, phi lah ban phone ha u number 6033164273.